Ka design ki riam yatho baya pher ka way na ka wepat. Tang na wets. Hamaulay moro Shillong. Study MBBS in top medical college at Bangladesh. Lowest package. Fees can be paid in installment. No donation. Direct admission. 17 years of experience by Good Shepherd Shillong. Hagi Khubor na kimat ini phai mentash Khubor na Kylleng kibenta jong ka Jylla. Kipulit jong ka Bernihat Police Station haka step ka Naitung Naitung arza apusau. Kerapan peraya ka ILP check gate bala penyeng da ka Khasi Students Union berkat kum ki video bala phahi da ka KSU shkila Pyrthei Khubor. La sakhi ba kipulit kila thangro wat ki flex ba ka KSU kala wa hakni ka check gate. Ka jing penyeng jong ka KSU ya ka ILP check gate hasurok National Highway 6 Riboi District kalong kum shibenta ban pinbor ya ka Sarkar Jylla ban Pintri Kamno ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act. Berkum juru bandawa ya ke Sarkar India ban Pintri Kamno ya ke inner line permit haga Jylla Meghalaya. Ke Khasi Students Union kepala peteng ya ke jingkhandra ya ki nong Trei Bar Jylla haga thai nong thamai haga khandai tri unaitung aja apusau. Kelapan sange Trei bela hadu shispa khandai puingut ki nong Trei Bar Jylla ki bamdan ya ke work permit. Hau kurwa bala pha da ke KSU nong thamai circle ringkat berki video bala ringhi de ki khot jong ka seng. Uriban Singh Nongrum, Ubadairu General Secretary jongka KSU Nong Thamai Circle, Uloong ba ka jingyai beteng jongka Singh ban Khinra yaki Nong Bala Bar Jylla kalong halor ka Nongrim. Ba ka Sarkar Jylla kamshim lala ban Pintri Kam yaka work permit, bat ka Meghalaya Resident Safety and Security Act. Karkum ki video la sakhi ba ki khot jongka KSU hadien ba kila pensange tre yaki Bar Jylla kila pha songru ikitiar kitar ba kila phali phaino shikijaka ka bakiwan. Namarka jingbamla ka Sarkar Jylla ban pinbor ya ka Sarkar Pedeng ban Pintri Kamno ya ka inner line permit hapo ka Jylla Meghalaya. Berkum juru halokaan MRSSA. Ka sengki samla puli Khasi Students Union Shillong Mini mentagasni kalalap hado arspa sanfu arngut ki nong Trei Bar Jylla ki bambiang ya ki kot kisla ban pinshisha baki de ki nong India. Kani ka jinglap jong ka KSU hapo ka jingalam u samla sansta nong klau beri president. Kadai hadian bakalit man khandra kansan hapo JN Complex Pulu balalap ba yakini kinong Trei Bar Jylla lawanra da contractor klam da penbiang yaki kot kisla ki jongki hadu shispa sangut ki pulit langrut ki bala pendep ya ka jingsha hikai pentebin haka arm police training center jongka 6 battalion katanat pulit ka Jylla Meghalaya kabadon haka shnong Umrad Riboi District klesha pen ko buram haka passing out parade ka bala long haka khandai trik unaitung ar hajar apusau. Kini akan hun pulit kabasau na katanat unarmed branch kila syapin kuburam haka jingsa Kylleng jongka Director General of Police jongka Jylla kakong Ida Shisha Nongrang kabalong ru kakong san haka ni kasgi ringkat ka jingsa Kylleng jongki officer ki pulit bagi bahaya hasam. Nakadaw jongka jingyo alat ki Kali Torres ki bana Bar Jylla ban lejbu yaki beriu syeki jaka jengok kai Pyrthei hapo ka Jylla Meghalaya. Ki driver Torres ki bahapo ka Shatri All Khasi Meghalaya Torres Taxi Association. Mendagasgi ka khandai tri unaitung asa apusau kila lej ban kendu. Yang Menteri Sarkar bapet ya katna tourism haringkat ka jingdawa ban thau yikilat kilenti ban khangno yiki Kali Torres ki banabar ban lejbu brio shadu shkija ka jengok kai Pyrthei. Habakran bikila Pyrthei Khubor hadien baladep ya kendu ya ba polling do ubadairu Menteri Sarkar uba ado ling ubadairu President uloong ba ka jingyo alat jongki Kali Torres ki banabar ban lej shkija ka jengok kai Pyrthei kala wanra ya ka jingdo nong ka bakrau yaki Kali Torres jongka Jylla. Ka Dr. Mizil Amprining do ka Menteri Sarkar bapet ya katna kot kakhia kala pentib ba ki board kmi jongka Medical Authority of India kala ai ya ka jingero halo ka jingya shaprang jongka Medical College hapo ka Jylla Meghalaya. Habai kena mikla Pyrthei Khubor ka Dr. Amprining do kala itu ba kindon artili ki Medical College hapo ka Jylla Meghalaya kawai kandai jongka Sarkar kat ba kawai pat kandai jongki riu shimen. Shushu ka Dr. Amprin kalaong baka Sarkar hashwa bakan stang ya ka Medical College kaladem banyak keren barka Medical Association berkumjuru barka Negrims barkala pentib ru baka college an sapenya da ka Sarkar an tibru kum ka Shillong Medical College. Uba juda walang ubadai u rangba shnong jongka shnong maupan uloong badai tang kidor bar shnong barki kenhun seng bhalang kiba mi shakmat bante lakam ya ka jingjele jong drugs. Haka jing kren baka bati CTV haka khandai trik unaitung araja apusau.
Uba wa lang ula kun tho ru da ka baong bakat kum ka jing yo I jong u. Kibor ki badai pet kim sham lala ban te lakam ban penduna ne ban pendu pendam ya ka jing wan rung jong drugs sha ka Jylla. Kikali ki bakit kuk ki bakit palat put. Kala pentua ya kenro surok bat bu jingma ya ki jingking ha shilenter ka surok ka badai na ranikor put kro shadu sha umpung. Kani ka jing tua ki kenro bat jot ka surok kala pen siiru ya ki pat ba yo ka kata ya ka yang ka jongki. Ka KSU Ranikor Circle lengba ka jingalam jong usamla markoni thongni ubadairu president jong ka Ranikor Circle hadin balayo I yakni ka jingma ka baap ya ka surok hashilenter nadu Ranikor shu umpung ka sengkala shem ya ka rai banadu ka santrik unaitung ka sengkam sha shu ikali berkit palat pun yo kan kata ya ka yang jong ki pat ba kham tam menta ka poliyur baka khendau ka senjor kuman shupin kan mauru ba kini ki surok nadu mau senram balat umpung Ranikor Maukerwan nong na shadu Ranikor. Nakaliang Deputy Commissioner jongka Southwest Khasi Hills District Bladab and Penjari daga kendon 144 CRPC nakabentaki kali ki bakit palat pun. Hendrai kini kendon kesudan tang hasla klam datrikam hadu menta. Ka Dr. Mezel Ampriling do ka Berdeka Menteri Sarkar ka bapet ya katanat ka koi ka khia. Menta ka singi ka khnai tri unaitung kala khot ya kren ya ka seng ki samla puli. Khasi Students Union Education Cell halo ka shithi baka seng kladab ban IT hau banai beladam. Ka kunhun ki samla puli balai alam hi dau samla pen kemenlang sanmi Education Secretary Cell KSU lembar ki wei per ki para dakhon. Habai kena mikla Pyrthei Khubor hadin balami nak jingalang bar ka Menteri Sarkar usamla pen kemenlang sanmi ulaong baka Menteri Sarkar kala ai jing penshai halor ki mat jingdawa baka seng kala bu halo ka jingdon jengki medical seats. Shushu usamla penkemen ulo ongru ba halo ka jinglap jong ka seng ya ka jingbam ben ha ka jingbha ha ka MBBS ki khna ki bala yo ha ka state quota ha ka ba ki don ki khna khasi ki bala long qualified ha ka open category hendrai kum ki taru ki don ki bala du menta pan nge phash Khubor na Kylleng ki benta jong kari unang yalam kalyang persha ha ka ying dor ba jong Lok Sabha Rahul Gandhi ula le buram hari bereli ya ki nongrap ki bala yap ha ka jinge ki ka jong ki Urahul la thungding hamater memorial but hadin kani la jungo ya ka aims ka badan hari bereli balai kendu ru yakinong pang ki bathya pang hangte Urahul la yakendu ru yaki bahyang asem jong Captain Anshuman Singh balaklat no ha ka jinga siat bakile no hasia chen house nam ar hazar apulai Captain Anshuman udang shiyo ya ka kriti chakra dangshen na ka president jong kri ka Draupadi Murmu Menteri Ramba jong ka Telangana Revan Reddy lapan ku buram yaw nong kawang bol jong ka India Muhammad Siraj wei ni kinong yale kai balawan ra jing job ya ka India ha ka jing yale kai T20 World Cup ka brang shudapshen Siraj lai sangop haru ya Menteri Ramba da ka jersey jong ka kunhun yale kai cricket ka India na Telangana udai tang Muhammad Siraj marwei ubadan ha ka thop kinong yale kai World Cup jong ka India Menteri Ramba jong ka Punjab Bhagwan Man ulale yakendu yakiba hayang sem jong Shubkaran Singh unong rap ubalayap ha ka jingeki jong kinong rap ha khaput jong ka Haryana pat Punjab ka sarkar klasi by loksan shikiba hayang sem jong ute unong rap shiklur tingka bar kila thungkam sarkar ru yakapara jong Shubkaran Singh ulayap ha ka jingekun bar ki pulet ha ka por ba kinong rap ki pelong jingeki Menteri Ramba ado kari Narendra Modi loong baka thong bah khmat jongka hakani ka samoy trekam ka balai ka diban kentiu ya ka India shaka kedan ka balai ha ka Pyrthei ha ka jingklan jongka yo ka kot jongka lakren ya kani khmat jongkinong India ki basong ki basah Russia ha ka por ba Modi wan poi hanong ba Moscow Kishipai ki balayap ha ka jingsha herthma ha ki le no khatwa ka badan ha Jammu and Kashmir menta ka lakiu sha sangun hadin ba wei shipai ubala misaw la klat no hospital ka sarkar kala pha de ki para komando ha ka te jaka ban kthong ye ki le no hadu bandalam kani ka jingsha herthma ka kali ka pa ka shong shipai ka de hajan ka snong bat no ta ba ka jangai kumba shispa san pho kilometer na kathwa Uwi no yalam ka BJP Amit Malviya la kan tho ya Rahul Gandhi da ka baong ba ka jingle jong Rahul Shamanipur ka de tang ka jingkwa ya shandur Uloong bau Rahul umnut banyak kendu ikinong tho Khubor namar ba umla banjuba iki jingkili ki jongki but de nakata kadau ukyar nakinong tho Khubor Menteri Ketenaga Kampo ying jong ka Mizoram uki sabdangau lapan ma naki lai pulai hajar mut ki poiwir na Myanmar ki basongri itengen ha Mizoram nadu usnam ar hajar arpwe barkani ka jingpan ma jong ka de namar ba ka sarkar kamshim la la bit penbiang
ya ki jingdon kam ki jongki ulong ruba ki mizo ki khen ya ki poiwer kom ki himmen ki para ki jongki henrei namar ka jing sanjor ka platingka ka sarkar ka shen jing e ban pen biang don ya ki jingdon kam ki jongki ulong ruba ka Mizoram ka de ka Jerusalem jong baro ki chait petriu mizo ki babun ki poiwer ki badon ha Mizoram ki de na ka chait ben rio ka bakatan ra jongki ki de ki mizo benta patnya phash Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei kajing ya brio na kada kajing khalam ka park siar ha Indonesia menta kala kiu shaka arphongun ka park siar ka badan ha I Suwaba district kala khalam ha ka shiteng senya jong ka sngi sajan but ha kani kajing ja la yo ban plai em sapun ringot ki brio ki badan hapo ndai hadu menta san puingot ki dang ja rangai u mitira ba adu Korean Narendra Modi berang menta ha Russia haringkat kajing senran lang jong u president ka Russia Vladimir Putin unejngo yak Atomic Energy Corporation Rosatom's Atom Pavilion Complex kabadan hanong ba Moscow Umodi beruputin ke layakran kumnu ban penklan ya kajing penmi boarding ha India lingba ki nuclear haringkat kajing trelang ber ka Russia kani kajing akran ha pedeng umodi beruputin kadai rukum shibenta kajing buddin ya ka soskular kabakila da banasoi katu kat nisnya menshwa kat shabapha ke Israel kabun satang kinong shun kathma kadang yat persha ya ki Hamas kajing kun jongka ba ke Hezbollah ru kadang yat bat menta kelas tangpur se Syria Hakasta perngap jongka sngi hat majai ke Israel la therbom haki benta jongka Syria habanias bat kiladon bun kajing julor hakani kajing ja kabanias kedai ru kajaka kabaju penya ya kajing shalan umpnyang ka Security Council jongka United Nation ka chong jing lang kerke banyakran halo kajing therbom ka Russia haka hospital ki khnaret ha Ukraine Secretary General ka UN Antonio Guterres la penramjur yakni kajing le jongka Russia Russia kadairu ka babat kum ka president jong ka Security Council kan hab banlum ya jingalang dei hadien balatun ru da ka US ka bilat bat ka France bat kum churu ka Ecuador bat ka Slovenia Kladan kum ba sa phawut ki bri ki balayap ha ka jing therbom ka Russia ha ka lasngi ublai ha ki benta ba per jong ka Ukraine ka Russia kala rai ban pelai no ya borok kinong India ki ba sha penrum kam shipai jubor bat ki badan menta hamaran thma bat kan yarap ru ya ki khnang bakin la balet sup shala ka jong kari ka Russia kala shim nya kani karai de hadin ka jing kundu ka ba markman hapadeng menteri rang ba adu kari Narendra Modi padu president ka Russia Vladimir Putin u president ka United States of America Joe Biden lakuntu ya kinong thau an naga seng democrat bakim de shu bandang ya henia ya kaman laun la ne em banyakun hakani ka election president u Biden loong ba kidiban pinkut no ya kani ka jinga kran namar baw la rai banyakun bet hakani ka election president persha ya kurtong jong Republican u Donald Trump u Biden la kran ya kani namar ba kiladon katu ka ningot kinong thau an naga democrat kibra ajingmut baudi ban shongno u president ka France u Emmanuel Macron pediang ya ka shithi resign jong menteri rang ba do jong ka France u Gabriel Attal balapha ya ka shithi resign hakala asking blay hadien ba ka seng jong u kamshin lala ban yo ya ka jingbun pa hagani ka election ka bamenta u Macron la batha ya Attal ba un bat shwa shipor ku menteri rang ba do khnang ba kanam kta ya ka jing penyai kam jong kari Hakaying dorbar ka ba sanspa nyo punyangon ka kenhun liang persya ka New Popular Front ka job shispa prapu arngot ki MP kat ba ka kenhun jong ka liang sensyar par ka job shispa andru pulangot ki MP Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasi kublai